Kaya ni kumasang jong kibriw dan khmat ha perting jong Federation of Person with Disability kabadai kawi sang abatan thuplang mu ndreu ngot ki hundreu tali ki kunhun jong ki sang jong kibriw dan khmat ang mi khaya bro kawi te di bani tanya la kumam kan mau biang ya kimat ki bahasa teng bahkan ni Federation of Person with Disability kada bu hai lalu kisnam ki manusia hak sorkar mi khaya te bade kini kementa kita ngilabu ro ya ka jingkwa jingan kan do jongi ba ka baru chief minister ka pratri punai gos arajar alpuar te ban perkan mau biang u bade ki jing dawa jong ki beri mukhat net hapo mi khaya te nakaliang jong kan ya sang kwa ba la kum nong ide ban yo ya kan do yang chief minister syaka santarik punai September punai banwan terang yo banyak kan do syau punai syau santarik punai September ngin sa shim ya karai ban penlong ya ki jinya ki jongi knang ma ngin yo ya ke ba ngi ya anut boro isi kata makam ta jing halang joki bedom kan ba ko ma khaya ba wai te nakaliang jong na Mbak Starwin Harjana adairu presiden jong Khasi Disabilities Association kawai na kasing kebiadan bentalang hakane ka Federation of Person with Disabilities te kidon sibun ki mat kiba kasorkar kapat pentrikam hadu bane kapua te kawai na kita kalong ba kat kung kajing tip jongi kaseng kalong ba kibri juduna no khamat kiba juyo bai bam kata sans pak tingkat si benai naka chief minister social assistant te nila yo jing tip naki office jom ki CPO baper balai ka slem kane ka baibam nadu ujulai arajar arpau hadu benta yakine ki ba apply thamai kimpat yo satia te habang ila yo ya jing tip ka jubab kalong ba namar baka sorkar kapat section satia ya kine ki non apply ki bathamai na kata nadu ubnai Julai araja rapau hadu menta te halor kane ka jing namar sibun kibri juduna adu kanat ki ba ab ban kershan na kane te kumta lada ka sorkar ka penslam ban ayak kum kane ka bai ban sanction thamai na menta jongki kamut kadon ka jing kta haga bidai bat kumno ban bakibri juduna adu kanat kin kershan kin im na kumbaju yo dam kiwai pat kibri juduna adu kanat na kaneka chief minister social assistant te kumtangi kerpat ya kasarkar ba lada kumno kadai ban penkeloi ya kane nila thoru chau minister of social welfare chau director jong ka social welfare bat kumju sa commissioner ba lako ba kidai ban sanction thamai bat ban pelait no iru ya kepisah nak benda jongki kenang ba kiru kila ban yo ya ke ba kidon kam ha ka jing im jongki te kawai pada kamat kalong ba nakaliang jong kaseng nila ya bu ya ka jing dawa chau chief minister nadu ka arpulai tarik benai balai araja khatar arja arfuar te kata kalong ban penjil sul ya karata yo kam jong kibri juduna adu kanat na ka sau fuar sa ka sau punyau snam te namar ba kibri juduna adu kanat kat hadu menta kibadai na ka kategori ST PWD karata yo kam jongki ka jukut sau fuar snam te kumta nakaliang jongi ni kwa bakane ka mat kanlong ka jimentoy yakitu kibri juduna adu kanat kamtam kibalana wa start bat kumjuru banyo ya ka jimentoy na ka unemployment alawan ka baka sarkar ka juai si hajar tangka si benai na ki office district social welfare officer te namar
kawai ka ba kibri jina kan met ki kandu jing halor kan ka benta kalong ba men shua ka sarkar ka sha ban yo lang ya ka chief minister social assistant sans pak pekai si benai bat ya ka unemployment alawan ka ba si aja si benai te kibri jina kan met kibra pendap ya kelas 10 ki yo lang ya kan ni tekamut ki yo khasan spa si benai kibra pendap ya kelas 10 ti hadin kata hakan nyau tarik Julai araja kan Rio niyo ada kan ka city na ka commissioner for person with disabilities la ongba kibri ki bad jenjuna de kan ki bayo ya ka chief minister kim la shu ban yo ya ka unemployment alawan bat kibri ki bayo ya ka unemployment alawan kim la yo shu ban yo ya ka chief minister kum ta ka wanda jinge yangi ni hab ban weng no ka wei ladang im weng ngin cha weng penban beraltali kum ta ka sarkar ka dei ban shinkia ha ke bedai bat kene ka jimen toy ban penjesul no yak snam jo kibri juduna phet khanang bakan long ka jimen toy yaki ha ke bedai bat bat karta yo kam yo jam apply kam nak benta kibri juduna phet hapo kajela ki bro away